Kumta perlok hatu pi la jiyo sngau ya ka jingkala shenrang bat kenthe kamut na ka shenrang shik kenthe nga tharai duna ki ba yo jing tips phangane kumta kane kamut ba yo shenrang la penlong yak kenthe ya u hoi perlok kane ka de ka jingjia ka ba shisha kalaja ukhun jong un nong ya le kai cricket ula penkala dur ya la de sha ka kenthe lengba ka surgery Shwaban surgery ya une u shenrang ke kerting jong u kede u Aryan Bangar bat hadin baladep surgery tangmar ya long kenthe lapan kelano ya kerting jong u na ke Aryan Shau na u Aryan Shaka Anaya Bangar ke kerting jong pa jong ne u shenrang kede u Sanjay Bangar ngamla ban ngau thu hapo kanu ke jingpen por ya une u nak shenrang ulapan keladur ya lade syaka kenthe une ude u doktor ubala le ya ka surgery ban perkela ya une u shenrang syaka kenthe lade pi yo i ka pisah kala ban le ya baro denem de perlok lade pi pendon kam pisah te phila ban perkela na ka kenthe syau shenrang lane na u shenrang syaka kenthe Sngap yak ke ba kene ka samla kamut samla ne ka samla ne kala tho ha Instagram ngan sapule shepi bat ngan penkela chaka keten khasi jongi ngan translate nya ka mo Sngap ayu une u shenrang uba kamut uba kala kenthe u tho ha Instagram jong lane jongka lalai tayo nadu bangala sha sumar bat kadba ka jingkala kapau na shabar ka jinglej ka ba shisha kala nang ya shapo kene ka phas ka long ka ba e ban batai ka jingkhle lang jongki jingkmen ka jingtlot ka jingsngau thu bakla bat ka jingsngau si ka ba snap jar ka jingkan ja man la ka sngi da ka met ka ba jim ka khle ka ba jinjar ka jingkhlut ha ka shintur bat ki ummat jong ki jing sngau ki ba ngam shimla khmi lenti kane kamde tangka jing koi jingkia hakamet hanre kade ka jingpen kala ya ka jing sngau kade kamet jonga ka ba kam ya ka jing shisha ka ba ka mansim jonga kala tip nadu manshwa ngala perkhat ba ka jing poi hangne kan long kum ka jingkut hanre haga ceka kata ka sngau kumba baro ka bangala kit hadu menta ka jing ya yale hakipor bala sngau thu bkala ka jinglong marwe ka jing shlur ka mare biang shaka sla ka ban sha sngau biang kamde ka jing sngau si ka jing jiliu kade ka jing khia jong ka jing im ka ba im haga rukom im suki ka pelai ya ka jing kem jongka kade ka khna kenthe ka berit hanga ka ba khaddu e ka yo ban sha bat kane ka benta jongki jinglej ka kham snap jar ka ba kham kentang re ka long ka ba shisha bat kade ka jonga